Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hapo ka jangalam jong u Chief Executive Member uba Shambor lang Renja hene kasngi kilalet banjurip ya kalau adong ne kalau maupat hadien badon ka jingkeno bakadon ka jing ai jaka ya ki katu kat ningut ki MLA ya UCM lasenran lang ru da u chairman jong ka council uba strong pillar kharjana ki executive members jong ka EC ki MDC na ka VPP bat ki officer jong ka council habakran bakinong tho khubor u CEM ka KHADC uloong bakani ka jinglet jurip kadai hadien bakilayo ya ka jing ujor na ki youth and women's wings jong ka VPP bat ki badang shen ki balalet banjurip ya kani ka klaw Ula benrap da kabaong baka executive committee shen kan salum ya ka jingyalang bakerpang banya kren halor ka jinglap jongki hakani ka jing jurip habakli halor ka jing keno ba ai jaka ya ki MLA na kalyang UCM uloong balada kani ka jing keno kadai kabashisha na kalyang ka council kan sa shim ki senjam ki bating e Habay day berkajing bamdan lang kinong mi ikmat na ka himamlim haba jurip ya kani ka klaw u CEM uloong bakani kadai tang kajingwan jurip jongki ya kan dikaklaw ula benrap da kabaong baka hima melim kan sadan lang hakiway kijingelang Yam trong council na ai koble pi ki lat parai ko bor ya kanjing kalau kanjing pi banya sakilang ini kanjing wan jongok jungi jon jurip jungi ni ka bakla tip bai ba kum ka khlau mo pat hakan ni ka sngi menta am tang ni kalyang ke jongi kum ki isi berkat bagi MDC jong VPP ngiwan lang hang ni berkat bagi officer jong ka council na ki lightly ki department kata na ka ilaka department na ka land department banda ka forest department ki officer dan lang hani banduan pet lang ya ke ka pala ja ya ke jingkala jong ni ka khlau mo pat ka wadan chibon ki ting kse te adien pengelayo ya ka na kaliang ka syuki ko jungang layo ya ka ujor ya ka city na ka youth wing bat ka women's wing jong VPP ya ka jingwan jengok jogi hakini ki sngi tayo peladap de hakini ki net sngi na kaliang jungang ngalap khot iki para isi bagi ne syong pat ngila shimi karai ba mata sngi ngi wan jengok pat hadien jing ni wan jengok jungi mata sngi hakini ki net sngi ngin sakhot kerpang ya ka isi ka jongi pat hakata ka isi ka bangin sa chong ngin perkhat ke ka sinjam ka bangin le ha ka badai bakane ka lau adong ka ba hausam arja khat saw la IT ka lau adong ha bangi ong lau adong ka bangi so tho sha hi bakane ki na ka ta ka jing pen pensa ya ka khlau ka patap kham tam e na ka jing don kam jong ki khon ki hajar jong ki ma ngam nglai PE hi ba no meneng la ya no tai kompol ongi chairman mene Nadu na siap lang kerding ter ngi payah ni hamoro. Pila dan shibon ki jingkala bat ngi iru badan shibon ki pilar. Ki mauput ki bayang hakani hapring jone ka klau. Ngim simtip badi ki mauput jong noru. Te haduk mentahi ngi dang sa ko umdum ngim simtip. Jendren markadaw ang IP ka jingwan jungi mentah ni kalong tang senjam ka beningkong baka senjam ka ar kalong bangin sa syong gi isi hakini ka kanyat sngi bat ngi sa shim ya ka senjam ka ka bangin rai na ka mentaban penuh pat ya ka ni ka cloud
Kapadan kam nakam taki imlang kasalang. Ngam tip ya kini kejeng yo jong kini ki breu jong kini ki kenhon ki biyo ki basi kini ki maput hang ni. Ngam tip lagi dei sishan ki balayat ket kum kalenti. Ni ka na pring kejeng bo ro. Habangi ngi kum ka khun ki hima jong kari khasi ki jong ngi la dal lang jong ki hima. Hato kita ki bayo la radai mana de kalenti ka badai ro. Hato kita ki bayo ikani ka khlau man penon kam ya ka. Hato ki dei hok ki khun ki hajar jong ni ki hima. Ka ba shifting kolong bayo uyo di ki wipat. Namar bagi jing don jong ni ka khlau kolong na ka benta ki khun ki hajar bagin penon kam kat kum ki kendon ka bangalayo i ha ka jing ete ha ka snam arjar khat saw ha ka arf artrik ume bangalai i bagi khun ki hajar ki la ben penon kam yang ni ka khlau na ka benta ka bit ka biang na ka benta man penjula de ka handai tang ban chule na ka benta ban penon kam ya kamar yang ladan kono ka jinon kam ki jongki den rai na ka benta ban chule pathar penjet pathar kita ki kendon ki pelak biang pa nganget bau si bore menchua ba ardan mila masai mot rengkat bau pa iem bala khat no la thu manix iem rengkat bat ki menteri ki badan tu ki por nganget ba ki la le ya ka bahatam na ka benta ban penlong law adong Hendai ka basusi pat kolong ba. Alam ba ka jingi i jangan kikot keselang ngalap. Ka kerteng ka basutenat bah. Bagi ai ki ong ba ka ni ka khlau. Lembak ki hima ki ong. Ba ka ni ka khlau nado ko por ka ba mendai. Ka de ka khlau ki bagi ai kerteng ka lau ka khlau sumar kerpang. Ka bagi ai kerteng. Lesi ha ka por ka ba mener la si ka la molong sisa kata ka khlau ka ba sumar kerpang ika. Dengan ngait skamru baki isi ha kapor jing ba adan ipeng kala law adang ai se ngidan ke jing ipher ha padang kata ke jing long jing man jo kata ka khlaw ta daw long hadu menta long biu sngo kum ta ko iso handai ngim pat yo ai ka report ka biang ba mengi hi baki don ki paya pilar ke bayang hang ni mo pot ngim tip ke jong no de ondang ngi la shong ki isi ngin sai bishar ba anda dalami kata report par khating sa pe ki ka senjam ka bangin le halor ke benta Ko ini liu kat mali. Hado kanu kalau jisha nak lihat office don record na kata. Marta ka daw ay pingi ya kata ka bentaro ngayo ro ko khobor hangne ngayo ko khobor bagadan kum kata tingo ay pi mene ngin sa haki isi ngin sa chong ngin sa sim ke sinjam ke ka bangin le pa halot kita ki bantati kada ngono kan tila sa ngin da chong isi ngin sa pentip pat ke ka sinjam ka bangin le pat man tokit banyak bar khot ki badan benta kata ki jing yo grup ndo be an hangne ka klab kum tat namar ba ngoi pi mana ka sinjam ka baar ngin sele adi menta dengan man jujur oni la radan sakimah ni kemut menta ka sengi kemut kan la man mi man ki wipat ki jing ya keren jing atai ndek ai kalong baka inspection ko ni kong ting hap man jurip samangi ki te ki jing khot jungi pe gerang ba snong mana ka tu ni kalong ba ban pin tiknai ban pin syai ban pikin ngin thu jumut na ki ai ka ban kaleng ki snong ki dan ban ong halor ka ni ki jing kan ka jing wan jungi mata ka sengi ta ti ka ba ngim simla khot i mana mar ba ngin sa khot ba ngin selek pa ki benta ko ka ma de bi ma ba Kum ka report hado kanu kalau jisha kata. angka ka amde arja khapra de arja kha khandai ba kila na kalian ka district council kala ai kala penduk no kata jong la odong kala IT biang sakima te kata de ka ba kat kum record ka bang yo te ta dang oi pi menta ta law ngin se shong ki isi ngin se tai bang ngin se pe ki jenat ke bede halor kita ki benta ki baro hoy Kalau ngima kalau kamlu ba ya kata rai per rai yang khas out. Kada pelun jong hima kamban jiktib ai. Tu pidan kat kum ka jing soi ngi us i mudan rengkat ki menteri te kata tingi ta to ko pon ngim tip ai tinga thai ha bala don ga jing soi us i ki menteri te bangan ong ba ke hima kam tip kata tengam tip re kata ngan bu yang jing keli lada kata ke jing pengkelab yang ke jing penduk no kata hatu ke hima katip nam tip kata ru kadang ke jing keli adang ban IT biang che hima ngam tip ke ka pelong yiki yang jing sya kum ki khun ki hajar kum ki pat ba no chong ki de ban kemen ngi keren borobor kumoy keren charman ngi keren borobor naka por naka benta ke jing penek pensa i kamariang naka benta ngi knyum naka por ke jing membiang joko umbam umdi tela dengi manyo ya kita tenrai ki babesa ya kal ka babiang la dengi manyo kita tenrai ki babesa ngi ka ka babiang te da kanupat ke jubab bangin ai pet ki khun ki pateng jungi tamar tadang ngajuang ini ko kentin bahkan mau pa ni ka khendau ka bangi yang mentah Lara ka dan ha ka dulir jongno ha kerteng jongno
Utau badan ni kata dulir dan hok ban kam nong kenti trai ya kata ka kendau ka siap ka bau uyen. Nambar hakawe ka sngip hap ai ti nong pateng sikalong din. Hatu ya kani ka klau mau pat. Kalau jogi hima. Kamong ka klau suim, ngong kalau jong hima. Hatu da ka no kalenti ai ti nong pateng sikalong din ka jongi. Ti din mata daw ai pi mena. Ba syen ngin sa chong ki isi na leng jong ngin perkhat ke ka bahatam ka bangila ban le na ka benta ban penbet penbiang na ka benta ka jing mentoy jong ki mlang salang ha ka badai pat ka may mariang ka jong i jon kam itang ita na kalyang ka jong di nga penpas ising ka ai khoblai ki media barok bala ya koilang ban ya sakhi ya kanika jingwan jungi naka council sya kanika jaka ka badai ka lau adong ka pamenswa ka dei ka lau adong ka ba handrai mentapat kala kelab yang sa lau siem te hadian bangilayo ya kajing ujor naka voice of the people party ba kadon kanika encroachment kadon kajing ai jaka kadon ka bubun ki eki bajia kanika klau tengi naka council hi brokwe ila sukhia ya kata bat di nomor kata kadau da kata mensim kajing sukhia ni lawan ban yu kejat ni rengkat bat CM bat rengkat ki members jangka isi hi barok bat rengkat ki MDC ban yoi dalaki jong ki khmat ya ka balaja hak ni ka klau jong sim te ho da sisang ni lalap bon ki hang ni ya ka ba isi am insa hai ka jing persai alor ki barok ni lalap dalaki jong ki khmat ho ka don sisai kita ki ki jing tei ki ba lami hang ni ki ba ngimtep hang no kodor kini ki jingtei ki mi bat nangnu ki yo bor bat kumnu ki ya kita ki procedure nomor ya mentahi ni na council ngimpat yo bha ya kaban ya pej ban ya bishar ha halor ka jingmi jing kini ki jingtei ki ba pher ki badan hakan ka klau hi borok away te halor ka bayade bat kani hi ngin na ka council ngin sa shong ngin sa bishar ngin sa pej ki lat ki lenti ki senjam ki ba ngin le bat da shisha kumba ngin la kular ba ngin le ya ki ka ba phatam ba la da ngilap ba kidon kinu ki jing pen khen ngin le ya ka ba phatam ka ba dei ban le na kam ta ban preserve ya ka ni ka klau hi borok away kumba ngitep menta ka parthai hi kalong concern ha ka ba dei bat ka environment ma te kani ka klau kalong ka jingkerman om tang ya ka jat ban riu jungi re ka jingkerman ya kani ka dong ka snong ka than hi borok away bat hala da ngila ban pene ya ni ka klau ka nu kan long ka jing itna kan long kum ka ta ka jing ai pateng na ka ta ki khon ki ti jungi ki ban wan hadian habon bat ka jing don chong ni ka klau kan yarap sibon ne na ka ta ki bobon ki liang la dang ekran ha ka liang jong ka environment ma la da piong ha ka bede bat ma ya ke catchment area kum ka jaka ka ban ai kal air ka jaka sa jong kimrat te kan ni ka klau kalong ka badon kam hadu ka ta ban pensa pene kum ni kum ba kalong khnang ba ki jing mentoy ya ki khon ki ti ya ka pateng ka ban sawan Andrei ka ba susi kalong ba hadian bang i hadian bang ilaya keleng sodong ya kan ni ka jaka nadu nang te na mas sendak maupat lang kerding tater sin mau ro ngilai i ba da sisa kilami ki jingtai ki babon ha kini ki klau ha te kalong ka ba ima la dangi pej ma la dangi bisar bat ngi i kini ki bajia kumne ka banja la da kumne ka dan ka jingtai la ne kumne ki mi ki building la ne ki encroachment la ne ki lum jingtam ka banja hadian nginom tem te ngin hap ya bisar ngin hap ban ya pej bhai kini ki baro kumno bangin le nang ni sakmat te ngatrai ICM dan sibun ban